Hello paralok. Te mynta ka sngi nga wan biang sha phi haba ïadei bad kane ka notice khwai khabam ba la pynïaid da i Bah Ronnie Jyrwa bad ki paralok. Ka jaka ha Pyndengrei, Dongmaw, Khmahwir. Te paralok, mynta ka sngi kaba dei ka 7 tarik bad ka dei ruh ka sngi buh jaka hangne ha Pyndengrei. Te peit paralok, mynta ka sngi ki briew kiba wan buh jaka ka long kaba dang duna haduh katta katta. Te paralok, lada phi kwah ban wan, sa wan lashai. Ka jaka kaba dang kylluid, ka jaka kaba dang biang bha ïa phi ba phin wan lashai mynstep. Te paralok rawan, mynta ngin ym pynslem shuh, ale ngin ïa peit noh ïa kane ka video buh jaka ba dei mynta ka sngi hangne ha Pyndengrei. Peit paralok, kane ka dei ka sngi buh jaka mynta hangne hapoh Pyndengrei kaba khwai lashai ka sngi 8 tarik. Mynta ka sngi ka dei ka sngi buh jaka. Tang ba ka jia pynban da kumne, peit. Hangtu la don, hangtu ym pat don, peit. Hangne lei mar pdeng ruh ym pat don, peit. Peit kane lei ter, hangne lei ym pat don briew iwei ruh. Peit. Nang don tang iwei ar, iwei ar, area mar pdeng ruh. Peit kane area kane ruh. Peit kine lei te mar pdeng, peit. Peit mar pdeng. Ym don iwei ruh, hait. Peit. Don tang tu wei. Ar, lai. Phi lah ban wan lashai ruh. Dang kylluid sha sha. Shu wan beit lashai dang step. Phi lah ban wan beit direct lashai namar peit kine ruh mar pdeng kine lei, peit. Ym don. Ym don briew, peit. Kine ruh ter. Ym don briew. Tai ruh, peit. Dang don tang kitai ba leh khyndiat khyndiat, tohkhet tohkhet. Peit ym don briew. Dang don tang kumba 60 ngut ei ei. Shu wan beit lashai paralok rawan. Peit ka pung ka la rung kumba 400 tam ei ei. Dei dang poi briew tang kumba 60 tam. Dang don tang hati ha pdeng area ba don ka lama bad hangne ha khlieh shi lain kitu. Hynrei ha kine lei ym pat don briew. Peit. Shatai shiliang ruh ym pat don briew. Tang iwei ar, wei ar.